Kasing Kanthai Catholic Samlem Unit ka bahap apo ka Shillong Archdiocese menta kasngi ka khandai terip kala lengkot kala kenjo show maumer ba arpusan lani ka silver jubilee na do pala sengya kaos nem arajari we bat menta kasngi kala yo ru ban rakhe karpang ye ni kasngi hayeng mani balang shnong Samlem Riboy District hakani kasngi lawan ban sakhi do Dr Celestine Lingdo MLA kom sning kum kongsan haka jingdon ringkat ka President Senglong Kemi kom Samlem Unit ka kong Merisha Wanyang Secretary kong Dayahun Lingdo Lingkhoy bari kong Nita Mary Kharbani President kom sning Parish Marbilet Kharnayor lembat kipai reunget jang kapalang shnong Haba ajing kren na kaliang MLA kom sning constituency ba Celestine Lingdo ulo ong bakalong ying long sem bat kilong kemi long pa ki kenjing ken ya kayo kakot ka jangki de tang kita ki ying ki batip dalakut usnem kila khamroi ne kila khamdapram Te Henry ha kayo kakot wat habang ilik school ru dan bahikai kisu hikai yangi ban ken ban divide ban multiply te kumno ban apply ya kata ka jingken ha ka jingim ke jongi pat dan bakren nga ong kaying kasem ka bakalong kemi bat ukpa ki ken jingken ya kayo kakot ka jongki dei tang kita ki ying ki batip andakut usnam ngila khamroi ne ngila khamdapram ne tengabu ke jingkeli ki long kemi ha Samlem une usnem arpo arpusau balalik pimdan kam menjubak mentah keli yalade ha usnem arpo arpusau kaying kasem jompi kalak khamroi ne kalak khamdapram kibala banjubab ya kata ka jingkeli ki deitang ki ying kisem ki babu jingken bat labut sa kajing le niam da kamas bukhot ya kabala pinmenta do padar melansius tado bat la shimenta shithem de kipai reunget jang kabalang shnong Catholic Samlem jing aingo te kadai ken government ko para kham tame ha kane ka si bag ka seng kan thei jong kane ka Samlem unit ha ka ba ma phi phirakhe ka jing dak ar pusan snem kan thi kadai ka dak jong ka jing aingo ka jing phi oblai kalong ngidai ban penpau kham tame ka jing sngango ka bakar pang oblai ubala yasin ran ubala ai man sim kham tame ubala krashan ya phi tangangai ban tips kham bah kiri ar pusan slam kan thi jo ka jing lenti ka jong phi kamber ka jing lenti ka ba pa teng teng ya kendu ya gi khoru ke khoram teng teng ya kendu i ka jing per jing mot teng teng ya kendu ya se ka jing kutlat handai wat hapdeng jong kata ka jing du jing kermen patba handai une ublei bang syakri udon barbor hasnda jenga ba jong phi tenga shim ya kani ka kabuk siar ha kani ka klimat ban ai ka jing khublei kit mok kit riang yang ka ya ka sen kan thei jong kane ka balang shnong Samlem mama phi phirakhe ka ya ka jubilee ka jong phi ka ar pusan snem kan thei to ai bakani ka jubilee ka mama phi phirakhe kan long sisa kata ka kapor kabangi angu yoblay kapor ha kabangi penpau ka jing sngangu ka jing yoblay ka jing kerku ka jong oblay ha ka jor kapor ban nangi pan sisu ya ka jing ai ka bar kata ka jing kerku lagi kesang ti bakang bor ka jong oblay to oblay bangi syakri oblay bangi bot oblay bangi mane unang yai sinran unang yai the asai ya ka jing ai bar ka jing kerku ka jong halon jong pi iwai pai iwai kham tame ai ba kamen sim jong ka jing tali kamen sim jong ka jing e kamen sim jong ka jing long ka wei kanang yai su thit kanang yai don hapo jong pi iwai pai iwai ni te ba ka jing lenti ka jing klam blai klam pep ka don ka jing ma rohman ko para hadai ladang iya ringkat lang badu blai ni te pat ba klam pep ni salak ban poi sa ka thong hadai bun ki kan hun ki jano bun ki kan hun balang yo se mo ki shnong nang ta ki don ka tok ane ki ikin ja NGO si yo se ki kan hun seng balang ki du no ka e ka dau ka long ba kim ben shetri au blai ha preng du tanga ngai skam ba kum ka ta ka seng kan thai jong phi ka ba po ka ne ka shnong ka thau ka jong phi pen long mi au blai u bo u dei bo preng du jong ka kane ka jing kane ka slok kane ka sen ka jong phi to ai bang u blai u long mo u ku tau tlong u tandai
unong pendap unong penbiang ha ka bakata ka jing ai bar ka jing kerku ka jong ublay kanang day banayay kersoi ha ka jing lenti ka jong pi ka mamala kesni to im nang yai im to nang yai khik nang sar ai ba kana ka man sim jong ka jing tali ka man sim ju ka jing ik mga ong kana yai sut hit hapo jong pi iway pa iway bat wat hapreng jong ka jing penju hapreng jong ka jing ka bam pi pi kenduro ai bo ublay nukla ban wanra kade ban wanra ai kata ka jing ban wala ban wan sin wan ban sabdok yang ye kata ka jing tali hapreng jong pi te ko men ko para ha ka kesni kendiat nakwa bani posan bat hi eknik ar tali ke jing pule ke bangile yo snow ha ka por ka basneng ka bakantu yang abria phi kham ta me ha ka jing im jing kum ki kon kristan na ka jing pule ka banin kong la shim na ka shiti jong uyanis bakhoj ka shiba ar jong uyanis kal nong ka basaw ka khot ka bakhat khandai ter ka bakran yang abria phi kalane ka bapen pau shnai ngawi phi saphang ka jing ik ka jong ublay bangi bot ublay bangi shakri ublay bangi mane uday utau ublay ubra it hadu kata yang abria phi kadai leng ba kata ka jing ik ka jung ken komen ka para ha ka bamu la thau yang abria phi ha kata ka dur ka dar ka jung ka kitab Genesis kalnong ka ban kong khat ka ar pun riu ar pun yeu ka kran yang abria phi saphang kata ha ka bau blai wala thau yang abria phi ha kata ka dur ka jung hi te kadai ka jing thau ka jung blai yang abri phi iway pa iway ha kata ka dur ka jung hi ka pan pau shnai kata ka jing ik ka jung ba nalor ba mo ula da thau yang abri phi ko man ka par ha ka dur ka jung hi ka jing ik kata ka jing ik ka jung blai ka pau shnai yang abri phi ka dai da ka bangku upha yelo jung khun wa marwei jung hasla jo ka ka par thai ban long kum to Immanuel ublay badan hapreng janga ba jong phi kata ken kadai kata ka jing ik ka basna ka jong ublay ba ublay ula ik hadu kata ya ka par thai den halor kata ka nong rem baula pha elo kun mamarwei jung hasla jo ka par thai ka gospel jo Yohanes ka nong ka ba lai khat riu ka kran yang abri phi saphang kata banalor kata haro sakoi par kata ka jing ik ka jong ublay halor jong ba jong phi ka long ha ka ba mu play la ka jong ka snam ka ba koridor ka jung halor ka ding na kata ka jing ik ka jung kata ka jing ik ka jong blay yang abri phi ka men ka par kam kut tang ha kiram yang sentur ka jung hadai kata ka jing ik ka jong blay yang abri phi ka men ka para ka pausna kam ta me da ka ba mu i la ki jong ki kam ha ka jing im ka jung kata ka jing ik ka jung ula play la ka jong ka snam ula ay la ka jong ka jing im ka jung na ka banta ban pedim yang abri phi kajat benriu ka bala jot ka bala pra kajat ka yo se ka ki khon benriu ka bala im ka pop ki bala kerni ya ki jing still jo ka par thai andai uneu blai ubadan haran bat blai ula wan ban hiar halo ka ka par thai ula pha la ka jong ka jing im ka jung yang abri phi te ka ne ka jing IT ka jung mat bat ban sim na ka bata jing abri phi ka kai ka ne ka jing i ka jong blai yang abri phi banalor ka tar ko kamera pa kapara ka jing ik ka jong blai yang abri phi kana yai kersoi man ka sui tham tam e ka jing bu ka jung ya ka yu kharis ba khoi hapreng changa ba jong phi ka dai ka jing ik ka jong blai ka nei ka ko wei ne ka jing ai ki ba kan sai bat ka ba koridor ka jong blai da ka mu ai yang abri phi ka yu kharis ba khoi
Second take Catholic home solemn unit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, second take. Happy. Parang skimi utang si. Hero vidam gadi kapali jumpi. Alang. Bila ada benar dia